Ngilai i haki khubor saphang ka jingroi state ki Kristan ha Punjab, ha ka ba da ki lakngon ki lecha ki jingaseng miet balang. Henry ka khubor babha ka longba, omtang hapua ka jela Punjab ha ka ba ublei ulatre borba, Henry wad hapua Hyderabad ru. Ka wei ka balang Kristan ya ka bala tip kerteng, kum ka Calvary Temple Church, ka bala ya lamdo upasta Satish Kumar. Ha usnam ar hazar san, ha ka bala sedang ha ka jingdan beriu ka batang ar pusan ngun. Henry menta hadian khat prasnam ki dekhot kane ka kenhuan balang, ki lakio sya ka lailak laipo hajar ngun. Bat menta ka dan ka jingong, bahaki sngi ubelay ki kali baro ki tut sya ka ying mane, ka badap da kinong le jingasing. Upasta Satish Kumar ulaong, bakat ba kanangjur ka jing la ben ya ki Kristan, kata kanangjur ka jing tre borba ka jong ublay. Kane ka balang ka thrang ban penmi syu sa kumba saupo teli ki balang, ki bahe kumne hamanla ki nongba jong kari India. Tongin duwajur na ka benta jong ki, badro na ka benta ki to ki bayalap ya ka gospel.